Ka Committee on Women Empowerment ka yeng dorbar thauan kala betha ya katanat social welfare bakan pet baki khun jong kilong kami ba SHAH PYNIAP JAINTIA hills ki de ban yo ya ka jing puli bat kiwei ki jing don kam ka chairperson ka committee ka kong amperin lingdo minta ka pratarik unailar ar kala ong baka committee kala betha ru ya ki breu ka an bakin but din ban pinyo ya ka jing bishar hok jong ki basha ban ben Menne ka sngi ni lana bangin bot din ya ka jing long jing man jong ki kon jong ki tu ki armut ki long kami ki SHAH PYNIAP JAINTIA hills ni lana ba ibai kami idon hadu prangut ki kon hadu shipongut ki kon prangut ki damde ki sulung ki kena ingila bot din ru ban pet ya ka jing long ka jing man jong ki sulung on bo bet dang aga jing pet jong ki kur ki jan riban petru baka sarkar kale gadon kambanle tina kita ki sama ki khilong langa iti shaki observational homes ki bakher bakher an pet ba ki let ban beteng ya kapuli kaputhi ka chomki idoni bi khilong iban brislen iba yo I ki jinja matu I ban pet bi yo ya ki doktor ki betbet ki banyarap I ba in klet ki jinja nam tong yo I pade ki don ki khilong ki belakam he ki bala Kalau iban shim de ki men jom ki gal khamrang ba aku we aku an aku license but yo I ba kini ki numpak la ban tha iki ban pendet ya kapuli ku thi ku jom ki ti la pet ku ba social welfare dari ban kote ni kata ye ti bilang kami ba khai hapo East JAINTIA hills balala pe kabet hapo highway ya ka case jom ki kon jom ituru ni la pha ba tha ya social welfare ba kadam kam kerti bahkan penkre iki skin ki baper bandirap hukum kini ki jat kelong kena ki bangat hukum kini ki apot ka committee jomiru kala snow day bahkan pha ka city shaka government ban pet ba ka sarkar jilla ka jongi ka dom SHAH ya ka jingpli joki hostels jongi kelong ki bahapo ka trustmen kan dayo ka NOC na ki competent authorities they were done the child protection welfare kaman ay KMIE they were done the women's protection but that part of the we sumar bhai di tulong naman ko bang iyo I kini ki kuna dilek sa kata bala khats mo ha ban ay kachaka sa akapon ki puli ki puthi ri kita poy sa kutu chakapan kalong ka them jong jing sniu kani kam dei banja ban ngin tha no kham shen kham ploy ya ka city sa SHAH Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To urge the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.